Tengah jangan try batu nang pedim jengi Jesus Christ. Ni sangu sekadai ba wat apreng ini jing apreng ini ki jingya lenti jogan ke jing tinju. Repat ke jing syakri jengi kaya ceprang. Lakalong haying, lakalong ni bagi mobile, ni bagi internet. Ke jing syakri ba ke jing money jengi utrai jengi kaya ceprang. Bat katakan ke deke ke banganget ba ke pensobha utrai jengi. Habau kmi nalaka jong ka cat ke jeng ubo pet sini selak kendo. Habau ni yangi belum ki khun bagi bangai ke jeng ni wat ni money ni syakri wat apreng jeng ni ke jeng tinju. Bani ka po mentarung nyai peteng. Le banginya plejimot bangin syakri bangin money try. Dak bangi plejimot nang nak tien ke jeng blai. Te syab nya ceprang. Tu ni pendem yang saisian pat try ha ke jeng duai. Try ni aingu imi saisian pat ha ka por menta try usyakri jimi ulang betlot ulang beduna bedap besibung jing bakla try sebama ke jing duna ke jing pelak ke jing ban ke por nga duai nga kerpat ke jing pencet bor ke jimi ke jing start but memihi ko try tu kren ni maka sintur ke jing khnang ba ka khubor ke jimi ko try bi kan yo bana jing syai ke ai minsim haju ke por kan yo bana jing kala ya sibun ki minsim ki ba sya skor ni ke por menta haka kertang ke jimi ko try jisu nga duai amen. Kanika por mentang wa ban ai kawai ke hikai ya ka ba kala dan hapo ka jimut ci perkhat jengala slam ha nadu snem ada khat prai men bangi ni po ka balangi la hikai na kitab jingpen pau bat ha itu ki snem ki por ha bangi plejimut na ni ke kitab dan kawai ke kintien ke bala sakut bat ke ba shon bha ya ka jibut ci perkhat ke jonga but kene de ka kentien ke banginya plejimut but nginya pulih ne ke sengi but juga por nginyo jikai na kene ka kentien kebala tho ha ne kitab jingpen pau kene ka kentien de ka we ne jinglong ne gibriu ke ba em ne sla khando but ha ki jikai ki jonga bor nga jubo jingkeli iki ba pulih iki bawan masya skor ka jikai ngajibu jikdi hakmat juki tak bong. Hak ni ke pertai dan kanu jat kibriu. Hak ke pertai dan kanu jat kibriu. Te babun kita ai la ka jong jubab. Ki ong bun jat mna nyau syu dan kata-kata. Ada habang apuli na ka Bible habang pusan bang syamba hak Bible tentang arjat kibriu. Ke Bible ke batai. Hak percaya tentang arjat kibriu. Kiba hak kiba pop. Kiba la pingsan mat kiba la penrem. Kiba la penem mat kiba msila penem. Kiba nget mat kiba nget. Ki khun ki jong blai mat ki nong shun ki jong blai. Ki nong but jong Chris bat ki nong shun ki jong Chris. Ba kum ta ter. Te hak ni ka kita jimpen pauro Ujisu ukuran sepang arjat ki kenhun. Arjat ki brio. Barkawai ni kita ki bangakuan plejimut ane kedai. Lomba kini ki brio ki basyong halor ka kendau. Lani ha ka kendau. Dara pilong ki basemat ban puli Bible, bat dara pilong ki baslur ban puli kitab jimpen pau. Ngangai pensyem bhai ne kintien bala tho bala ban bha ha ne kitab. Ka kintien. Kibong kibaha kata kendau na kibasyong halau ka kendau kita ada kewini gejai beri ke bala ban bha kani ka kitab te yakini ki kintien hakani kita jimpen pau kami adu khat arsin ya ka bau jisu hi ura da ban kren ha uyonis balong tau nongi i ba unong tho ya kani jimpen pau jong Jesus Christ te kinyak nya pulish pa ka kintien hak Greek ini kakitin syong karkum ka Strong's definition ini ka Strong's dictionary kedai katoi keu kaba kentop ya arli ki kintin kata kabamut hapo ni syapo ya kaba hak tin preng yang down kata kabamut hapo ni syapo kabamut down but oi keu kabamut ka ying ni ka jaka syong ka jaka sa but kini ka kintien oiko kadai ka verb kamut kadai ka kintien ka bakren ya ka action ni ya ka jingle
kemut ba kini ki ba kemut kini dan kini ki beri ki ba syong tama ki ba tray ne ki ba le ai na ka benta ban sna ya kata ka jaka syong ka jaka sa juki hapo te hakatin pareng ya kini kintin kemut to dwell down in a dwelling ban syong hapo kanu ka jaka ka ba ki kila tai kila sna lani to dwell fixedly in a place. To dwell fixedly in a place. Kemut bangani ka kitin syong ka danu ya ka jingmut ba kata ka jaka ka baki kitau bakin syong tin sa ka jingtmu ka jingki ka long bakin syong du. Hapo jong kata ka yeng leni kata ka jaka syong ka jingki. Te hang ni lada ong ba hane bang ki la pi puli di kintin kita ki ba syong ha ka kendau leni halor ka kendau ladangi translate bahaya ka kemut dei ba ka thau ya ong kita ki ba kwa ban syong du ni kita ki ba kwa ban syong sa halor ka kendau kita ki bril ki bala tai scam ba penyeng ya ka jakatai ki jungki ban syong du ban syong ne ba ha kini ka kendau te kini ki dekhot te kini ki kintin kan sepan kita ki beriu ki ba ka jing temu ku jungki bat ka jing plek jimut ku jungki kalong bakin persyang baik ba bat ki tersitom baik ban pelong yang ni ka kendau kum kata ka jaka syong ka jaka sadu ku jungki halo jong ni ka kendau te kata ada ke jimut jaga kentin halor neha kita ki basyong halo ka kendau te tunginya plek jimut yang ni ki dekhot ki bala tho ha ni kita kidan khartli kadha phi ka baning tong e ka kintin ki mi de ha ka dekhot ka ba lai ka lenong ka ba lai dekhot ka ba shipau na ka kitab jimpen pau ka kani ka dekhot ka ba la shek penan kam ha ban hikai bat ka ba keren sepang jing kular jong Jesus ya ka balang ha Philadelphia ki kitin ki ba ong kumne na ba Paris kem ka kitin ka jing yaisha jonga ti ngaru ngan ri kendong ya pa naga taka por jong ka jing tinju ka ban sa jalong ha ka perthai baro ka wei ban tinju kan ya kita ki ba syong lani kita ki ba thau ya ka jaka syong du ha ka kendau ti hang ning iba jisu ukular ya ini ki khat jeng ka balang ha Philadelphia namar jong jing yainet khem jong ki ha ka jing shisha bak jing yai sha slam ka jong ki long no ula kula de ki ba unri kendong iki na kata ka jing tinju kaman saja ha ka perthai baro ka wei kaman sahab om ha ki de khot jong ni ka balang hendrei kani ka jing tinju ka ba jisu tumu ban wan ra ne ban pinhap kan wan ja tang ha kita kibri ki ba syong le ki ba tmu ban syong sa ha na kendau te naning so thu ba kini ki brio ki ban syong ki ba thau ya ka syong du sa kendau kini kita kin ki ban samat ya kata ka jing tinju ka ba khrab ha ka jong blai ha kita ki singi ki ba khaddu nakalanong ka ban rio de khot ka ba khandai ba ka ba shipau kiong kumne bat minta ula pli ya ka jing pendat kabasan ngaloi i hapo ka duan yaki mensim jong kita ki bala penyap na ka benta ka ketien ublei bat na ka benta ka ta ka jing pla ya ka bala ju kila ju yai bat skem ti kalai perta la ka ketien bajam ki daong tat lano ko troy kinrat bat ubashisha men bishar kut bat penyar keput na ka benta ka ta ka snam jungi halor kita ki basyong ha kata ka kendau dahani iba kene di ka jikadur ka bajah beneng te hane po beneng dan ki mensim kini ki mensi ki ba lasya penyap namar ka jingai ki jungki ki lasya penyap de namar baki dan ya kata ka jing pla baki di ki nongbut jong discuss bat ki shania hau te hangta ki pla baki kerpat baki bo jingkeliu try yang lalu ba try men penher keput no ya kini ki brio ki ba syong halo kendau ki ba penyap yagi te hangning iba
kini kiba penyap kini ki mensuim kini ki beriu kiba syong halor ka kendau dan kita ki beriu kiba la tau jaka syong sa jaka syong du ki ha kini sela kendau tadai maki kiba long kita kiban penyap ya kita ki banget ki jong Jesus Christ dai maki kiba lek ba nakawe ki jaka bat kiba man ba ki lap badan manu kiba ngai av Jisu te habaki sheme kita dai kini ki beriu kan kiban penyap bat kiban penmensau ki ya kita ki bolong ki nongbut kijong ublay teni iba kini ki beriu kiba syongsa halo ka kendau ini king preng bing ong ki earth dwellers kini kita ki beriu kiba syun ni ki banget kini kita ki beriu kiba isi ki nongbut kijong Jesus Christ kini kita ki beriu kiba lasya ban ui ni ban ya sngo dan mono hajan juki ki ban yalap dan ni ki ban kran chapang jong Jesus Christ ba haba ki sngo badon kemot ka ban kong kalong magelek lang man pin mensau pin sitam ba bakado kilem no ki penyap kita